Yeroi try. Yeroi try. Yeroi try. Tuh nah jing thap ti kebjam show try. Jini kong ni ai ngu yo blay na ko benda kani kapor ka bakordor ngai ko blay pi baro ki pada na po bani kamera ubling yo ban kerkhui pi lang baro bat kum ju ru ki ba pet lang ba ka YouTube channel ubling yo ban kerkhui pi lang baro lang ba kani ka kubor te kerteng ngala bo ha kani ka kubor ka ba ngin yo ban ka shakri ka jong try kan yo ban ai ka jini kai ha kani ka janit kerteng ngala bu kajingdo bashat kala te ngila yedap ania duwai ngila yat bet chakak ten ke jong uplay kajingdo bashat kala te ngia pai lang bat ngana ki probob kala nong ka ba arpenyo kerkhot ka ba henriu probob kala nong ka ba arpenyo kerkhot ka ba henriu ka ten ke jong uplay ka ong kumni ki ba shisha long ka jingmong na ulok Hanrei ki jingdo jong unong shun ki long shibun ki ba shisha long ki jingmong na ulok Hanrei ki jingdo jong unong shun ki long shibun ka heading o map inga ka kerteng ngalabu ka jingdo ka ba shet kala pi hangri ka tin ka jong ublay ko ong ki ba shisha long ka jingmong na ulok kamut parlo kajing shisha kalong kajing mong no ulok kabut mentah kajing ade parlok mendai retang si parlok para sinrang lani para kentai hari kajing ade parlok kala bandai si para kala bandai bat kinong tray kala bandai bat ulok kala bandai bat ublay kata kade kajing ilang parlok nama pi ba ublay jongi ukam ya u Abraham ba ulong u parlok jong ublay te kajing ilang parlok kala bandlong bat ki khon ne bat ki bahyeng ne bat ki basan ne bat ki men ne bat ki parane tela da pi yo gini ki parlok ne am gini ki parlok ki ba e chisha yo blay ne am ki kran ni kajing shisha bat pisngau ba ki penmong ye pi pisngau ba ki bishni la ne pisngau ba ki shon la ne pisngau ba ki isi namar ba kini ki parlok ki ba shisha ki long kumno ki ba shisha long kajing mong na ulok kamut lara piyo ki parlok ki bashisha piyo ka keme ka bashisha piyo ka lok ka bashisha piyo ulok u bashisha piyo ki ba ai kame pi ki bashisha ha ba ki seneng persha ek ba pile ka bomday pisngo bala penmong ye pi bala shu kno ye pi Henry ka tin ka jong ublek ongno Henry ki jingdo jong unong shun ki long shibon hari gini ki nong shun par ki shpenro bet Dale ya kabas neru ya robet tanpa nado nur panem kila ya ben kila ya ko tedang hamla utau parlok uba penmong na kabata ka jingbaha uklam penmong re pen snew ten re don kini ki bale ak le asap le kumba it palat tamba kata ka jing it pat kade ka ban pen yap sendan ya pi ka jing it ka ban pen poy ya pi shadu jok kamu dah pilih, kamu pas ni rukin ya rock, kamu dan si bon bah ki brio ki balong kumta, habalek bom dairu, kamu kin ya rock bed, namar kata kacing kacang ublek ong Henry ki jingdo, jong unong shun ki long si bon, kamu dan tangkan diat ki brio ki banut ban krani ki jing shisha, ba ki mat mong, ki mat isi, nama lagi krani ki jing shisha kan sapelai. Kini ki parlok ki bashisha haba ki yo I ba ki le ek bom dai ki snang ki peni teng senga bapoy sa kajing ya shun sa kajing ya mai sa kajing ya ni aru Henry nakap da kajing ha haba ngisneng kabut kamlong ka babakla namar ngisneng da kalenti ka batay Henry ki don pat ki babon kamut ki shuya ro arsap bet ba pensyam mi gini ki parlok ki bashisha ki banut ban krani kajing shisha ki long tang kendiat ki banut ban krani kajing shisha Henry ki babon ki nong bet biang bet le kumta le yu ta biang bet kamu penhun kenya ka dono ka jopi handai ka pakut pat kate ka basngosi haduk kata namar kata pihak banda nang banjit iki parlok ki jongpi ki long ki bakumno te ngine pe ar Samuel khatsan ka dekot ka ba san bat ka ba Henry ar Samuel kalau nong ka ba khatsan Khatsan san Henry ar Samuel
Ini apa? Ko ong kumno. Dakan ni keruk ini apa kini kebasan. Bat haba uno ulawan hajan ya kaban ngo ya ula juknere la kikti bat ula bat ya bat ula do ya uni ude Absalom u kon jong David haba ukwa ba unsen syar nama ubo un kni noi ka khat jong David ula penbe yaki breu ka Bible ka it hok ong pat haba uno ula wan hajan ya ka ban ngu ya ula juknere ti kamun ula kudop bat ya bat do ya henry pin pet kini ka khat ka ba henry ko ong dakan ne kru kom kenyu Absalom ula to yaki Israel paro ki ba wan shaus ban yo bishar kum tau Absalom ulat to ikadok nut kirang ba Israel kani kata ka jingdo ka ba shet kala ka ba pon ba mentah ka por election kani kalong hak por jong ka election namat pin yo kani ka por uni Absalom ula kwa anto ika cats bat ula penbe da kumni bat hak por election mentah pi yo ba mentah ka por election mentah pi yo ba kile kumno kini ki MLA gila let penbit ye kini ki rang ba snong ki rang ba dong kini ki bakham hakmat kini ki bakham he saipan bat kitu bat ki penbit ken shaki pat ba man sale kumta te henre kim le pat kan ni ka te ka jingdo ka ba shat kala ka pa ni hap ban hi kai ki khon ki ti ki jongi namar ngim tit la chale sisngi la ki khon ki jongi ki la ban yang kumu MLA na kumu MDC na kumu MP na bat kumta terter te kam day ban shu do da kani ka jingdo ka ba shet kala kani ka jingdo ka ba shet kala ka ba ki shupen bed u Absalom ro hang ne u shupen bed ban to e ka do no jongki bat mentaro hak por election kalong be kumta kumba da ka ba buram we na ki MLA phi ba kumno u ong ba man lakasan snam ngi penbet bat man lakasan snam ki bet bet ki breu bat kumta uni Absalom ru long kumta han rewat aya nga bat ya phi bangi long kumta bari ki khon ki jongi ru ngi hap ban hi kai kumta bat menta pat ka ba kham snow shir khai kala long kum ha ka Old Testament ka ko ong ka khmat namar ka khmat ka benyat namar ka benyat ka ti namar ka ti ka kejat namar ka kejat bat menta gini ginong tap vote pan ki ong kumno ki ong ba ki don kini ki no hikai ki babon ki no hikai ki ya hikai ki parlok ki parajor bat kumta terter ki ong kumno ki ong le kumne dalawan utusia wan penbet shimbet ya kepisah tang bawat nom tap ngan ong ye pi kataru kala dei ka pop kataru ka dei ka jingshet kala maki ki la shet kala yangi henrewat ai mangi ngan shet kala ki kabas ngutenat kalong haba hakapor ba kadang dang wan ningkong kenika constituency jong ka pentor kadang wan ningkong bat kasnong mau pat namar menchua kasnong mau pat kaya hap stage po soring kam te haba ka wan ningkong haba mau pat iba alhaq MLA na alhaq na tena po pentor kra ilawan haying jong ka men ka jonga bat ilawan ban pan vote kumto ki shai wan em ki bangmut ban yang kortong te hanre ka hemman ka jonga da ka jik sngoret ka ong ni was ngoi e raba ngate ngala persyane ba piti ngamla sho ban ai vote yapi bat iba alhek I ong kumno hi ong ngasngoten nat ba pidai ka bru ka ba khot ba fikran ni ka jisya onda pidan kam ma phi onda la job mangangan saya rap yapi bat ilaya rap si syaru ha por badan kam taba habangi don kam om dei ba ong bangi let pan pisa ni pan ya ka jing don kam ki ba dei bat ka jing don kam ka ba ki la ban ya rap om dei re ba ngila penjob ngelet pan bai jan sop ula penjob ngelet pan bai kot la penjob ngelet pan ni kita ki kata ka bom don nong rem ha ru kini ki don la ka jong ka benta ba kin ya rap yangi ha ka benta ka ba ka de ka kam jong ki hi ka ba kin ya rap ki la ban ya rap ka bot ni ka don hi ka jing don kam jong ki para breu bangi don kam ya ki MLA la ne ki MDC la ne ki MP tang ba om dei ken bangin ya le dimani ka pisa ban ya le changkai ka por tlang ru ban le pan pisa no na ki MLA namar malaya rap ki MLA nawar ngi la ya rap ban tap vote ngele pan pisa no
namar bagi layar rap ngan lipan bay kau ngan lipan bay shni ngan lipan bay ai katate ke bom la shisha ban long dale leru em the light do la da don kum ki cap kum ba idon iwe kong iba yala de ipang idon gajing pang ring kepala da ilet pan jing arap nang no ruban ai kam don nang ai kam ki khon ki dang ret kum mi ki to te hoi de ban yarap ki amali ki de ban yarap kum mi ki to han ringi ki ba piang ka te ka jat in pan le yu te kita ki ai par khoi nila ban tre hi la da ngi smart manu bom ai kam yangi hari don hi ki cap ki ba lang ba kanu ko jing ka ba ki hap ban yarap ki amali ki hap ban yarap kum mi kita han re om de ba baro ngin sulit pan ni ka jing yarap na ki ni ki amali te kam long yang ngiru bangin do da kata jing do ka ba syak kela ba ya ka pisang ngin shim ta ba ka vot nginam ai ba ba kren shai bet ngam ai re pi te ka pisar nganam tre wanam tit ya ka long rum yang jonga da ka pisar namar la da pi shim ka bot pi la do da kata jing do ka ba syak kela bat ka tu ka pisar ka no sngi te pinyo an pam na ka tu u blai onnom kor khu dan le ru em namar ka toru ka dei kata ka jing do ka ba syak kela menta lalai tevut dawan utu we MLA oh hoi ngalanyon hapi dawan tur hoi ngalanyon hapi dawan tur hoi ngalanyon hapi let bamja hang tur le bamja tep shawai shibet aja utu let kernom let shat hang tu kumbala tep hang tu tama em katuru ka de jingdo apa shet kala ubre umla ban yo i ublei u yo i wat kitu gi bentaru ngani tho ya pi ublei onnam kor khula no ru kan ma bhai kata ngide ban long be ki ba shi sur shi dor habangi klam le tap balai tengin le bamjang le di sha to balai tengin shupen ro la da pim kwa bani tho hak shu ang bet ngala tap hang no ngam kwa ara bani tho yanu la biang la pi kwa la pi not kum ba not ma ngi te ngi de ki bri gi ban not ba ngan ru shwa sim bang amon mangan tap hang no ngai tho ba habang tap hang mom bati ngong ba ngat tap mom bati ngat tap pra ngong ba ngat tap pra kabot kata ka di jing long ka jonga long ba shi sur shi dur shi sha ba haba ngam ben ye ki banengan ben ki kila ban yang kadu ka party ki kila ban yalap kanu ngam ben yunu habang aku pangan jit yu to ngan jit yu to ngam don pot ran ben kino ki MLA ki ai te henrai kam dei pat yangi bangin yale kum ta ban hang ni unu aksalan ulane kum no ula do da ka jing do ka ba shet kala ula pen be ki breu ru ki la yang ngop ya u te wat ayangi bangin pen be yunu lada mentanga ongi san pisa tres mat ha ya pi ang splong nong tem kum tangan sele kata bat pi ru pio i hi ke jing long chunga lada ngala kular ngasa pen shet momo ngam nang thia nang dem shu laya lamit ke shet momo para marjan namar balai bala kular te lada ngam kular la biang dak sa syar mau nyew si sim ngala phone ni perlok yang shet momo ma kamot ngala shet ngala le shisha dan tangi we bang aklam yo on pendap ngakan mau sa hadu mentana mar balai ngila ya wan no shani hakasi ke bang shet ngali duai no shawere bat hadu mentang dan kan mau bang kular ya kata jing kular re hadu mentang klam yo on pendap re namar ba ngila wan kerki shane klam poi perkhat yang ngi bangin wan no shane nama dak jing kerki ngi wan lakwan shane bat ngaklam yo on pendap re ngakan mau bet dengong hadu mentang ada mentang ong khon sale mentang an sapele pi mentang ada le shisha om de bang ash penbet ngam ju penbet kai re nama ron penbet kalong kawa pop ngi shuto i ga do no chongki hana dal de kapot pat ni check la ka kata kamlong ka badai tekan mau ya kan ji kai ba mangiru ngim ju de ban penbet kai ya no ru ara pi kren bai ka ji sia wan ju do da ka jing do ka ba check la han re do da ka jing do ka ba khut ka bangin sedang ya kren deni pet menta ar Samuel arpo ka de khat ka ba khandai bat ka ba shipo ar Samuel arpo ka de khat ka ba khandai bat ka ba shipo ka ti ka jo ublai ko angkum no bat ujua ula ong hau amaza kum no me ba ko para bat ujua ula pat yo amasa da ka ti ka mon nau nyut mo ya ka bando yo u hanreu amaza shem lakmi ya kata ka wat lam hakakti ujua bat komta ula dung yo u da ka na ka kpo bat ula penmi no ikisnir jong u hakakhandau pat shem la sho pat yo u bat ula ya pi ule uro ong sanan upara u ep ban penyap kat upara la jong tang wei are ka perthai mentate
Namar baka mobile phone kala hikai palat, ka mobile phone kala hikai ka jinga penyap breu si tengah ka jinga penyap breu si yang hisam bat kumta ter hanrei ban si para te kamnyar si para bakin ya penyap hanrei menta kala ja kumta bat uni uan akum upara udah ong kumnuku para hanrei ubat nong tumo udung da katari na mar kata pia banda pet i parlok ki jopi pia banda pet bai parlok ki jopi na mar badan bon ki parlok ki ba nasintor ki do da kata jing do ka ba set kala ka ba pindam la ban muddor henry shalan dat ki le kumno kin pen yap ya pi kala don ka wei ka brio ka ba brio ba ka ta ka khna ka ba brio ka ta ka di ka jingja ka ba jashisha bat lai le changkai te namar ba ka ba brio te ka ek ba ja namar ba ka ba brio bat lai le changkai se ki jakai ki balong khamlong ima malanya la ka nya stu spo ong pa balahat makata yakan mau bah ba le changkai shano wat nom shania yono la pi ko ban shania tayu play namar ba pin nam la ban yo i ka do no ka chongki nyat sna stu sharit ba yap hanrei nyat stu spo riat bat layap sendan namar kata bon ki parlok kia yekai kum sate jrong las ngoman ban nyat la ka nyat bat dalayap ong bat bahap hanrei ki supen yap namar kata kamlong kumta bakatu ka benta ka banga kren benda syapang jung aksalan ru ha ka jinga de shisam laru bon bah ki kentai ki senrang ki sudo dak ka jingdo ka ba jakhandia ka jingdo ka ba chet kala tang ban yo pisa da de ba ude usunrang bobot pisa supen bet ka pisa da de kentai bobot pisa supen bet tang ban yo pisa tang ban yo pisa pen bet da de ka por ban la ka katang la yu i la ka jok khmat ka nungot ki ken thai ba na mar ngadang song dukan ngamong ba ka ben sim ngala yu i ya ka wi ka priu ka phat thiet ka phat ki lai ka phat thiet ka ba ha ka por ka ba ka wan mar weng ong phia lang ba i ba em phia lang yu bo to ngong phia lang ra ba i ong em tama na wan pa dukan junga le ka mari samla phat thiet lot ka ki jing bam pashet ki pen bam ta khlaman par yo brio khlaman tang ba anda kala yo brio pat chale ben pat hau to brio ba la sha na tang hiten porang bale na ma pashet kelai ki wei te chet kelai ki wei ngat em ya la jong na ma kata kam dei ngi bangin chet kelai ki wei bangin do da kata ka jing do ka ba shet kala na mar khlem pep on sa shet kelai ya la diru na mar kata ha bangi it you know it's more by kam dei ngi bangin supen bet kompa pen bet u absalan but what I ngi ro bang long kom uni ba upen bet hanre haduk benda penyam udon to wi breu udon to wi breu ni thui pi kataru gede ke baja shisha to tau breu ula trepon bon snam hayeng jong utau wi breu tang ba kapisa umju ai usu ai be kum tu malu mala tu pensa be tau shakri ula treslam ha so dan lat un let chawe ru tang bu ula yo ka bam man bam usong la ka shong bat utau breu bat usu bam e be ya kata ka se ep jong utau nong tre ru ula sko jinjar ba na mar ba usu bam be kata kapisa ka jong bat ha ko we ka singi ula le kum no ni nong tre nếu nong tre uang kan ni te mlong re ula thiet no da ka bi ka ba penyap khendiat mre ban penyap hisen penyap ban ula berbi hapo ka jing ba man bo ule ai ja u ai be khendiat namar kam dei re ka bi ka ban penyap no menta longkum kita longkum ka bi kum kini ken ja ajno to re phi ai man la ka si hapo ro phi ching shat kamon kan penyap ben yo brio ha ko ke sing kan ben ploi ha kan ben do ikit ni kan pelong kumno ta kamut lokum kita gi jing bam kan ki ba de ti gi ba kata menta tanpa kata pa di ka bi kan yum de kan to aja no to ngasu example te ha ko ke sing ula pang jor ba kan ni brio andau la pang jor saba un yap hi tu ula khwat ni nok tre pat ul ong map ya nga na mar pangala le ben yame map no inga la leben ye me ngala pam klop ye ka pisa ka jong me menta sabangan yap te to men map inga bat utaru ong men map inga ru na marba de manga bala klebi man la ka sngi
ya me na mar bangala susrai ya me ba me mem aisyu ka pisa ka jonga na mar kata ngaru ngala kle da ta ka bi ka penyak man ka singi bat ka wan jai me hatu kan ne de manga bang kle bi ha ka jing bam ka jong me te utau la yap no kan utau brio te kam de kin yangi bangin le kum ta na mar te ka jong uple ka ong ba wat ju siu ka liang da ka bas niu rap kita ki brio kim ai ka bai no ka jong phi mi no nang tu phi mot kum no phi mot an la phi penyak yo tu phi la yo e ka pisa phi la yo e ka spa ka po phi la yo phi thrai phi yo e ka jing im bam chukot Pinam yo komba uto ula shet kela ula pa mi kom sap ke jong ki wei kom tahi gitaru ki bale kaliang kin sangat lang kom cu namar kata kam jude yang ye bangin siu kaliang da ka bas niu bat uniru da kata ka jindo ka shet kela uniu nong tre habala le nem uta malik jong kom ta da ka jit ule hadu pa om tete bala kle biru nama ju pen i tai dak ching snosi ju pen i tai dak ching bitar ule ba be hadu ba uni utrai ba aikam tep ya ka jing arsap ka jong ma uru udai uwei ba bam sap hanre ukle mi thu te jing arsap jong ni nok tre ula le da kata ka bot arsap uda pen i hadu kata hadu bushan ya lot ya ka bam ke rukat ka bushat ma u bam be namar pale namar ula do da kata ka jing do ka bashat kala namar kata ai ba ki wei kin let's new ya pi tang ba pi te wat nam let's new ai ki wei kin let's new ya ngata ma nga te ngan nam let's new ya no ru namar kam long ka bade ngi ba ngin do da kata ka jing do ka ba shet kala mat ngi ne pet nan ta Marcos kala nong ka ba khasau ka de khot ka ba sau pusan kak tin ka jo ublai ko ong kum no de onda ulawan kumne ru ula lej ha ula ongko kenrat ula do ru ya pi une ude judas ude judas uba la do e jisu haba ula de jisu ula pen i da kadak ka do ya no pi do e ki be ba thanyam pi chule do e ki bru ki ba shon han re ki ni ki nong do ki ba shet kala kinot bando da ka jing do ka ba shet kala kat ya unong em kat ya utrai nong bo nong thau la le ha ka ni ku kom to la de yakran ya uni judas le se ha ka ni por padas ngo tho te ba jisu udai uplay ran ra ngi te ngi tip kan ba jisu udai uplay bau judas hang ne ula do yu jisu haba ula de no ula do da ka jing do ka ba shet kala ba marsen do la pen i ka dak kini ki parisi kilai wan manya kem ka bible ke ya tho bat kila bo ya ti haki bat kila kem ya u kini ki rang ba leng do kila ya kem ki rang ba leng do kila kem yu jisu dak ka ba u judas u ai dak ka ba u do yu jisu ka jing hi kai yang nga ba dia phi ka long ba ngi pat ngi do kum no te u jisu ha ba ngakli ki ba pon ba phi e jisu ho nya e ba manu khen ba me jisu tang ba le lot ki kam man bar khot ka ting ka jong blai gong wat thak ba ting ka jong blai gong wat sakhilam ner ba ka ting ka jong blai wat di sikra wat di biri wat to wat the wat klim le ba wat poislam shapo ing mani poislam ba puli bebul ju puli bebul dong piet ka taru ka de ka jing shat kala la yo sngo te kan chi kan la hi kai te le kum ta riam dan buram riam dan akar riam thormor ba dong piet jisu ye ngai pai jisu ni klam it moi jisu la dam jisu lo ngai me kum ne da ka shen tor te ka ba ka dok not ka chingai palat te bon ba ki kristan ki bado yo jisu da ka jing do ka ba shat kala la da kim pat la e ka no kam ka ba ki le ka ta ka ya da ko wei ba ki dang ye khun ki don ki breu ki ba ki ngop ha ka no ka pop ha ba ki puli ka tin ka jong ublai na ma ka tin ka jong ublai ka de ka yit khmi ka mor ki yo i ka pop ka jong ki bat ki prasyang ba ne khun ngam ong i kita ha ringa ong i kita ki bala yo sneu ki le bom salia ba kim ya khun hi re ki sneu ba ba ka jing le ka jong a ka long ka ba de tang ba da ong phi e jisu ho ot ngai jisu phi e blai nga e blai tang ba bible te umju puli ai sut pen ya breu ti kia ti secret tho tim kha lai shet kia ai bi ai taro ai sut pen ya breu
tang pada opi Yesus ho Yesus kataru kade ke jingdok ka basat kala ka bangi kum ki kristan ni haban kiar na kata ya ka bangim pat la ni haban ya kon la da pia kon ublai unya rap ya pi unya rap ya nga hadal da ngim ya kon ni suang tak sentur bangi ien hin le kum no ngim pat la kata kade ke jingdok ka basat kala na da pi ku aban yo Yesus na do ko do no ya ka jing bam la jo pi brat ho Yesus un sai bo kam day yangi bangin yau try jongi da kata jing ka bashat kala la ne ki lok ki jor ki jongi da ka jing ka bashat kala han re ka tin ka jong play ka hi kai bangin do da ka jing do ka pakum no ngin da ka jing ka pakum no ngin pe rom khan riu to ya ku blay parloki da ka jingya do ba ko ki balang jong upres baro ki ya ku blay pi ka bible ka ong to ya ku blay parloki da ka jing do ba ko ki balang jong upres baro ki ya ku blay pi hap bandon ka jingya do para banget hanrei don bon kilong sem ba wachi ki sem ro kim dan por ban ya do da ta jing ya do ba khoi namar kata ha ba det ban ya duai man la kami da ha ba det ban long ji se ni hap ban ya ai khu play bat ban ya do da ta jing ya do ba khoi la ka long ha yen ban long ji seng la ka long ha po ki balang om dei mars vai ka jing sem kru pet no let no hang no kan kita ka jing it para banget la dangi ya khu play ti hi sin hi te yau ni ya kan do ha po ka balang ka bible ka hikai ya kata ka jingnya do ka jingnya ai kublai kata ka jingnya ai kublai para bangai ka jingnya do ba ko ni hap ban le kumta uno uba ai ya kata ka jing kur ku penwai ha ka bakut dalada ban kur ku penwai hap ban ong gini ka tien ka jingnya seng kalawai to ngin ya ai kublai para bangai nya do da ka jingnya do ba ko iwei haban hikai namar lada ki bayang nang ni na pulpit lada ngingim hikai kumno ki banget ki laban snow tho kumno ki banget ki laban titte mangi ni haban hikai kabalang ka haban hikai namar kata u bakurku penwai parapor u haban ong ni ka nega tin ka jinga seng kalawai to ni ai ku blai para banget to ni do da ka jing do ka bakhoi mat ki lok ru ki ba it palat yo lok la ni ka lok kala it palat yo lok wat na pe so pe dam ha bagi do da ka jing do ba khoi ha po ki balang na mar shi pendai tang parangap nang ne da ka jing do ba khoi wat na mong shi da poi hayeng me ta imon am ya ka tu me le do jinda do le yu hi jinda kuble le yu hi pha ta le imon am yu to la le do hari ka ting ka jong le ka hi kai te bangin do para bangai da ka jing khoi te ngim dei bangin wo dong wo da ko mi kita na mar ka ting ka jong le ka ya do para bangai ya ku balai para bangai tangba om dei da jing arsap da ka jing ya shun ha po do not isun isi hai tai tangba namar bala ong ta pastor na po pulpit ong roba bala la ong kong reality nang ni ba ha ban ya ku balai la ka ku balai do la ka do tamba ha do no po khumi at kat ne kataru kam don jing mot ka ba ba na ya ku balai hi re da long kom ta ha pa phi ya do ya ka jing ya do ka ba khoi ha pa phi ku balai ka mot phi ya kur khu i wei ka jing ku balai ngan ya thu i phi kamut ngapak ka jing kur khu jong ha pi ayanga kamut la dangi ya do da kata ka jing do ba khu la dangi khu blai na do man sim kata ka jing kur khu ka le chapi ka le chni don gi ba khu blai shu penjam ka ti boy kamne katuru ka de jing arsa ba khu blai kem kat ban sngo to na mde ban kem hadu ban la do ru don gi ba kem rusman kem e atrai katuru ka de jing dusman kam de kata ka jing yet ki dan ba gi ba shu penjam luai dan ba gi shu pen ko ini kti long kum man ra ka toru kadon da ka jing mut habangi ai ku blai ni haban ai da ka man sim ga bashisha ku blai haban sngo tanat om dei ban kem hadu ban lai do om dei ban chupan dei tok kum man ban panjam ini kti ngala julap dan ki basule tok kum to ka toru ka pen shrai ka don han re ai bangi nom shrai ngin kren me to ka por nga silem no om balai ba balai ku blai kum to pim tip ne ku blai kum noมันช่วยงานทำคอร์มันตัดเองทำคอร์ชุดแรกงานกันนะบ้าใช่จงบัลเล่บ้าคุบเล่คุบตัวบัลเล่พี่มันนะบัลเล่คุบเล่งานเลยคำนวดแต่หันเรียงงูอุตรายมันต่างงานละคำใช่งานละกระดักเอาไว้ละคำตีมันช่วยแต่
ngaong bay mali pastor pishu kublay kumto kublay baharan pim tap sa kami din kublay kumno kublay ka mod ka jingya kurku iway ngaong bay kumta te reto blen map inga hutu pangadang loko petras u bashirham ko por u ai bay dan phi petras u loko no hanre hadin pa u petras u loko no te ngaru ha ka ba menshwa ngaong bay kumta te haba kublay be na do ka mansim de bangin kublay ha ka ta ko rukom ko mod ka jing it ka ba shisha ni hap ban penmelin ni kani bat ngini pet chuchu kakting ka jong bleng ngini thu ipi la da ka kran ni ka jing do ba khoi tang arsin ru ka te ka badon kam ban la ngim le ni hab le du jok kan ma woi kata la da ngim le ya ka ai ka ba kakting ka jong bleng ka ong la da ngi shuya le arsap ne em ka taru ka de ka wai ka pop ka ba ngi hab ban ka la ka bot re ka ni ka banta om shem kran tang hisin la ne tang arsin ngin ya pe kakting ka jong bleng ka ong shu kum no ko ren ning kong khan riu at pho ki para banget baro ki kublay ya pi to pin da ya kublay paro rok hi da ka jing do ba khon kini pen da pe kini ka khot ka ba khat khan dai ka pen sha hang ni ba ki ai kublay ya u aquila bat ka preskila na mar ba kila ai ka yeng ba kin pen long dia seng bat ka balang ka da ai kublay bat upola pistol udah hikai ba kin ya do da ka ta ka jing ya do ka ba khot kabut mentala da lapadan buram ya no don ki bele bha po kapalang lani hakano ko bentaru let's ki pas bha lani ki tho chong kurem lani ki te ga yeng kasam lani ki job man sim bha lani ki start bha ban ya lap haba ni ai ka jing ro ai na do ka man sim haba ni ai ka jing kuble ai na do ka man sim haba ni do na do ka man sim mdai ra ban do da kata ka jing do ka ba japo da kata ka jing do ka ba shet kala namar ki don kini ki breu ngai thui phi da lap ka jing bisni an shuma menta phi la le stai ba kan mo la ta creamy ha ta creamy kan thai te plus ngu israel su bisni da le do am do asnan lipstick na ne la flop am wat nam le kum ta do dan buram da ko do pendengku paranga kum to la kudup da ka jing do ka ba khui kum ta dei re ban dusman kapto ka de ka jing dusman hapile ke par khoi le da ka jing khoi ban nam le da ka ba chapo ban nam le da ka jing shet kala do da ka jing do ba khoi bat ha ba la ya khu play ru ya khu play na do ka man sim ha ba ai ka jing ro ya no ha ki palang ha ba ai ka jing khu play ya no khu play na do ka man sim do na do ka man sim bat nam le aksap na ma ka to ka jing le aksap ru play unam sham sing ba wat nam bishni ha ba kiyo man han re kublay da kajing kublay ka babha bat shushu ka khte ka jong kublay ka dang ang shushu e ka ni ka jog hi ka banta ar korin khat lai khat ar to phinya kublay par lokhi da ka jing do ba khoi phi udang keren shushu dai ra tang hisin dai ra tang arsin dai ra tang laisin dang keren shi keren ka jing ka jong kublay ka keren bat ngi pet shushu nikong Thessalonica san arpun riu to ya kublay para banget baro daga jindo ba khoi pi udang keren shushu bat dai ra tang kata udang keren biang hiru gini pet petras nikong san khat sao Kong kumno to phinya kublay para banget to phinya kublay par lokhi da ka jing ya do ka jing ien hang ni ka pen per no ka jing ya do ka jing it mde shu ka jing ya do ba khoi to phinya kublay par lokhi da ka jing ya do ka jing ien hang ni u ai kublay u Marcos ya u Silvanus namar u Marcos bat u Silvanus ba u Petrus ki laya sengi ka balang hapo Babylon bat u ai kini ka jing kublay te haba ngi yo i mano ba tre bhai ka kam ko jong ublay mano ba le bhai kini ki benta ni hapan ai ka jing kublay ka jing kurku ai ka jing kublay da ka ba do ai ka jing kublay da ka jing it ka ba shisha bat haba
ngang ai khu play no re no pi phim tip te to ka jing le bha jung gi to han re pi ru da ka jing nget ka pin ngen khu play ki do da ka jing do ka khoi wat ju le akre kum basang kan thai kum basang shin rang tamba wat nam le do par re da ka jing do ka ba jopo ka pi prakhat da ka jing mut ka ba chakria han re da ka jing do ka ba ka hikai ka tien ka jong play la da ka tien ka jong play ka hikai ka jing it para bangen ada ka kren chi kren kamot la dala palat hiya ka arsin ka de ka paton kampat la dangi le da ka jing arsap ngani tho epi amdan benta ka hima ka jong play namar kata ha ibarit barit ru ni hak ban da ya chat bhai ka jing em ka jong i bat ni de ban long kita ki bakloi ban kala ka bomon ni de ban long kita ki bakloi ban penbat ya la ka jong ka jing em knang bo bom man dum yo e ka jing em ka jong i to bleu yo ban kur khui ka ne ka khubor ka bang yo ban bet chapi ha ni ka jan me hallelujah hallelujah hallelujah